Lukas ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 8. La don te ha kata ka ri ki nongap langbrot kiba sah sha lum, bad kiba ïa ap miet ïa ki kynhun langbrot jong ki. Ha khmih ruh u angel U Trai u la wan shisyndon ha ki. Ka burom ka jong U Trai ka la tyngshaiñ baroh sawdong ïa ki. Ki la ïa sheptieng shikatdei eh. Hynrei uta u angel u la ong, wat sheptieng, naba ha khmih nga wanlam ha phi ïa ka khubor babha, ka jingkmen kaba khraw kaban long ha ki briew baroh. Naba ha kane ka sngi la kha ha phi ha ka shnong u David ïa u Nongpynim uba long U Khrist uba U Trai. Kane kan long ka dak ïa phi, phin shem ïa u khunlung ba la sop da ki jaiñsop, u da thiah ha ka shyngod. Bad kyndit kyndit la don lem bad uta u angel u paidbah ka bneng, ki da ïaroh ïa U Blei, ki da ong, ka burom ïa U Blei ha kiba jrong tam eh, ha ka pyrthei ka jingsuk hapdeng ki briew kiba u sngewbha eh. Nga ai khublei Christmas ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka dei kaba kmen ïa ngi haduh katta katta ba ngi ïoh sa kane kawei ka lad sa mynta ka snem 2025, ba ngin ïa kynmaw ïa ka jingwan long briew jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kynmaw katkum na ka ktien U Blei, ngi khlem celebrate ïa ka jingkha, ngi celebrate ïa ka jinglong ne ka jingwan long briew. To ngin ong lang amen. Ong lang amen. Khlem ka jingpun ym ju don ka jingkha. Amen. Amen. Kata ka dei kaba donkam haduh katta katta. U Jisu u khlem wan ban long briew ha ka sngi ba kha ïa u. U Jisu u la wan ban long briew naduh ka por, naduh ka sngi kaba uto u angel u ong ha ka Mary, U Mynsiem Bakhuid un kah syrngiew halor jong pha. Bad itai iba pha pun hapoh kpoh jong pha in long iba khuid. Jisu u la wan ban long briew naduh kpoh jong ka kmie jong u. Na kata ka daw kaba nyngkong nga kwah ban ong ïa phi kine ki por. Namar don ki briew kiba dispute, kiba ïania shibun shaphang ka jingkha, ka sngi kha ïa U Jisu Khrist. Ki don ki dates kiba bun ruh kiba la buh ha ki por kiba mynshuwa. Shuwa kane ka 25 tarik, don kiba celebrate ha ka 6 tarik u January ïa ka jingkha jong U Jisu Khrist. Shuwa kata ruh don kiba celebrate ha u bnai October. Bad mynta ha kane ka Gregorian calendar ngi celebrate ha ka 25 tarik. Nga kwah ban ong ïa phi, namar ngi ngim mane sngi, ngim celebrate birthday, ngi kynmaw ïa ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist. U Jisu ha ka por wan long briew, ym dei tang ha ka sngi ba kha ïa u, naduh ba pun u la wan ban long briew. To ngin ong lang amen. Kane ka sngi lada phi ong ka dei ne kam dei ka sngi ba kha ïa U Jisu, kam da lei lei eh, hynrei kaba khraw tam ka dei ba U Blei u wan ban long briew. Amen. U wan ban long briew bad u shong sah hapdeng jong ngi. To ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kine ki kyntien. Kaba nyngkong kaba nga kwah ngan kren hapdeng jong phi ka dei, haba une u angel u mih hapdeng kita ki nongap langbrot ha lum, u ong ïa kine ki kyntien, u ong, wat sheptieng, naba ha khmih nga wanlam ha phi ïa ka khubor babha, ka jingkmen kaba khraw kaban long ha ki briew baroh. Naba ha kane ka sngi la kha ha phi ha ka shnong u David ïa u nongpynim uba long U Khrist uba U Trai. Kane kan long ka dak ïa phi, phin shem ïa u khunlung ba la sop da ki jaiñsop, uba thiah ha ka jingoit. Kaba nyngkong ha kane ka por nga kwah ngan kren ïa phi kane ka por shaphang ka dak mynta ka Christmas. Ngin na leit nangne, nga kwah phin kynmaw ïa ka dak ha ka sngi Christmas. Ong kane ka dei ka dak. Phin shem ïa u khunlung uba la sop da ki jaiñsop. Jingshisha la khlaiñ da ki jaiñsop. Bad u thiah ha ka jingoit. Kaba nyngkong ha kane ka por, ka sign kaba nga kwah ngan kren hapdeng jong phi, ka dei ka jingthiah ha ka jingoit. Ka jingoit ka dei ka jaka bam jong ki mrad kiba ki briew ki ri. Ïa u Jisu la pynthiah ha ka jingoit. La kha ïa u hapoh Bethlehem, Judea, ha ka jaka kaba shait kha ïa ki khun langbrot. Ka dei ka jingoit kaba ki bam, lehse ki langbrot ha kito ka por ne kino kino ki jait mrad kiba ki ri kito ki trai ha kito ki jaka. U Jisu u thiah ha ka jingoit, ha ka jaka bam. Namar u Jisu u long u kpu jong ka jingim. To ngin ong lang amen. Ong lang amen. U long ma u ka jingbam ïa ngi. Haleluya. Amen. Kaba nyngkong eh ha kane ka por nga kwah ngan kren mynta kane ka Christmas ka dei ka khubor kaba nga kwah ngan kren hapdeng jong phi. Mynta ngi khlem ai prize ïa ki khynnah kiwei kiwei ki liang kiba ki ïaleh. Te ngi ai prize. Ha ka sngi Christmas ngi ai prize, nga ngeit kan ïa biang ba kane ka khubor jong nga. Ki ai prize kyrpang tang ïa kiba pule Bible. Nga kwah ban ong ïa phi mynta ka Christmas ba phin ym ïa klet ban pule ka ktien U Blei. Amen. Amen. Jisu u long kum ka jingbam ïa ngi. Ka kyrteng ka jong u Jisu ka dei ka ktien U Blei. Ma u hi u long u ktien. Haleluya. Bun ki Khristan ha kine ki sngi ki la klet ba kha ïa u Jisu ha ka jingoit. Kim tip hi kaei ka meaning ruh. Ka jingoit ka dei ka jaka bam. Na phi wan jingïaseng ngi khlem wan ha kane ka jaka. Ym dei tang ma ngi shu pyndep rukom hynrei ngi wan hangne ban bam. Amen. Ngi wan hangne ba ngin bam, ngi wan hangne ba ngin ïoh ei ei na u. Ngi wan hangne ba ngin dih na u. Jisu u ong ïa ka nong Samaria, u ong lada pha dih na kane ka um kaba phan tong na kane ka pung phan sliang pat. Hynrei lada pha dih na ka um kaba ngan ai ha pha phan ym sliang shuh lano lano ruh, lymne phan ym wan shane ban tong. Haleluya. Dei tang U Trai uban pynjah sliang ïa phi. Dei tang ma u ban lah ban bsa ïa ka jingim jong phi. U dei u kpu uba im uba wan sha kane ka pyrthei. La kha ïa u ha ka jingoit ba ngin bam na u. Ki mana, nga mut ban ong ki kpa jong phi ki bam ïa ka mana ka ri khlaw, ki ïa ïap noh, ong u Jisu ïa ki khun Israel. Hynrei u ong ïa kine ki ktien, uno uno uba bam ïa ka doh jong nga bad uba dih ïa ka snam jong nga, u don ka jingim ha lade hi, bad ngan pynmihpat ïa u ha ka sngi kaba khatduh. Kata ka dei kaba nyngkong kaba nga kwah ngan kren hapdeng jong phi. To ngan pule kane ka por, lada phin pule na kane ka por. Ngan pyni na u Amos ka lynnong kaba 8, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. Ha khmih ki sngi kin wan, ong U Trai uba U Blei. Ngan phah ka jingkyrduh ha ka ri. Ym ka jingkyrduh kpu lymne ka jingsliang ïa ka um. Hynrei ka jong kaba ïohsngew ïa ka ktien jong U Trai. ne ka jingkyrduh ïa ka ktien U Blei. Ba kin ïa ïaid shen shen na ka duriaw sha ka duriaw, na shatei bad na shatei haduh mihngi. Kin ïa phet shane bad shawei. Kin ïa wad ïa ka ktien U Trai. Te kin ym shem ïa ka. Ha katei ka sngi ki theisotti babha briew bad ki samla shynrang ne ki samla kin ïa ïap ler namar kaba sliang, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka sngi, ki sngi kin wan. Kan don ka jingkyrduh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga haba nga pyrkhat ïa kane nga shem ba ka jingkyrduh ïa ka ktien U Blei khamtam ha kine ki sngi ba mynta. Kam dei satia bym don Baibl shuh. Ka jingkyrduh ïa ka ktien U Blei ym dei ba ki briew lehse kim ïoh ban thied Baibl, mynta wat ha ki phone jong ngi, ki app kiba pher bapher, ki don ki Baibl. Hynrei ki sngi kiba khatduh kiba dei kine ki sngi mynta, kan wan ka jingkyrduh ïa ka ktien U Blei ba ki briew kim pule Baibl shuh. Amen. Katno ngut na pdeng jong phi hangne phi dang pule kot khubor? Tang katto katne ngut ki tymmen. Phim ïa pule shuh. Phi shu ïa sngap da ki news. Phim ïa pule shuh. Ka pyrthei ka la long kumta mynta. Ki briew kim pule shuh. Hynrei ïa ka Baibl te ngi dei ngin pule. To ngin ong lang amen. Ong lang amen. Mynta ka Christmas nga kwah ngan ai kane ka khubor ïa phi ba wat klet ha une u snem ba thymmai ba phin ïa pule Baibl. Amen. Lada phi shu biang ban ong nga ngan shu sngap da ka jingkren jong ki briew. Lada phi shu sngap da ka jingkren jong ki briew, ka jingkren jong kiwei ki briew jong U Blei, lada phi shu sngap napoh YouTube, lada phi shu sngap napoh internet, phi shu sngap ïa ka jingkren kiwei ki briew, phin long ki synran jong kito ki briew. Hynrei lada phi pule ïa ka ktien U Blei, phin long ki synran U Jisu. Don ban ong amen. Amen. Namar lada phi sngap ïa ujuh shi ujuh u briew man la ka por. Phi sngap ïa ujuh shi ujuh u briew man la ka por. U briew ba plie, wat la u dei uba U Blei u la khot katno katno, kan don hi ka human influence. Kan don hi kano kano kaba un bakla. Ngin ïa bud ïa ki jingbakla jong u ruh. Hynrei lada phi pule ïa ka ktien U Blei, ha ka ktien U Blei phin shem ïa U Trai Jisu. Haleluya. Ka ktien jong U Blei ka don kumba 40 ngut ki nongthoh ba la thoh ha ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Mynsiem Bakhuid. Na phi pule hi ka ktien U Blei baroh kawei, nangta na ka jingthoh jong kine ki nongthoh phin ïohi ïa ka dur ka jong u ktien jong ka jingim uba long U Jisu Khrist. Haleluya. Lada don na pdeng jong phi, phi la, you take an easy way out. Lehse phim ju ïa pule Baibl shuh. Nga kwah mynta ka Christmas ban ai kane ka khubor ba ngin ïa pule Baibl biang. To ngin ong lang amen. Te phi nang pule, pule. Nga ngeit hangne lehse 99 na ka 100. Ne namar kane ka dei ka Shillong. Lehse 100 na ka 100 phi nang ban pule Baibl. To ngin leit biang sha ka ktien jong U Blei. Namar ha ki sngi kiba khatduh kan wan ka jingkyrduh kpu. Ka Baibl ka ong kan wan ka jingkyrduh. Kam dei ka jingkyrduh kpu, hynrei ka jingkyrduh ïa ka ktien U Blei. Ki briew kin ïa leit kulmar shane shatai, kin ïa sngap nangne nangtai. Nangta kin sliang, kin thrang, kin ïa phet shane shatai. Kin shah hikai bakla na ki jinghikai bakla kiba bun. Nga kwah ban ong ïa phi, Hynrei lada phin leit sha ka ktien U Blei, phin ym shah hikai bakla. Haleluya. To ngin pynmlien biang ban pule ïa ka ktien U Blei. Ong lang amen.